mentah hang ni ngakwa ban EAP ba lada pi siu tu lob ya ki nong tre gi jong pi lane kila ban long ki nong hikai ki officer but kinu ki nong tre gi ba pi siu tu lob da ka ba pha shaka bank account ko jong ki kan bahasibun lada pila ban type lupa ya ki kerteng ki account number ki branch bapher haka Microsoft Access ka ban long ka database na ka banta ka kam ka ba pintre hang ni ngalabu lupa haka ni ka table account ya ka kerteng jong kitu ki brio kinong tre nuksa uba adeng account number ude WR line non bana WR line iwe kongna WR line RRR ki branch umroy gari khana mod pran tongala abu gitu bro ngan khang no tengala khang ikan ga Microsoft Access ngaya shaka word hangni ngan pen kre ya ka adviceless bangan siu tulop yaki nga type hangni adviceless tipila ban le ekani pila ban penhe yaki font tengaru nga penhe ni ngan zoom artan kang pindu itu maka namdan kejing bakala tenang ta pila ban insert yaka table hangni insert yaka table pijit kat kum kejing dan kam nga ai tang lightly ki rows nomor ngadon kam tang lightly tika kolom banengkong ketika serial number ka kerteng account number branch bat ka amount tengah syubu ikini bro apa deng kenamon dup sop ban light jenjar makan internet tinang ta ngan merge yaki ya kan ka ro ka ba khadu ngan shu merge bat ban ai total hang ni nang ta kan ni ka banta jong ka amount kala bandi ka lam sampi ka ba shipo hajar mana ubnai la ni kala bandi karkom siu hala karukom henry ya kata compare ka ba ngakwa ban yaiban hang ni kadika banta jong account number tidak pihak na po ka mailings PUE kini ki option berasautali hang ni kilong disable kimla ban play tidak pihak syakani ka select recipients pila ban use an existing list ban jid ya ka database ka ba pin sapan krea ngahang ni ngaladon ka database employee account tinang ta pada la enable ya kini ki option tengah jit ya ka insert merge field teneng kongan ai ya UID select ID nata berbuat di kerteng nata kan wansa account number jong kinong tray ke branch bar hadi nangta ka amount ngong ipi kan long hakanu kanu ka rukom ru ya kata pila song thu hi henry ngan pen EAP tang hakabadai bar uni kan ka banta jong account number tidak preview results to haswa kata dapat preview results PUE ya kini kerteng dengan ya iwe mentau di ubah deng babut di ubah na babut di kong na tihang ni nganyat bi coba nengkong hi kan kulai ke kam nganyat hak benta jong ba deng lesi hang ni hak jeng long brio hak deng jeng pun kam pi kum baklanyon hak keyboard but kajing bakala lesi kan la ban long ba shuai nuksa hang ni kum hadian jong u lai wei ar lai ngayo kum type
sau san henriu nyo pra bat nang ta lesi nga kumpren saka printer hangni dengan supun EAP banga print saka PDF file henri kan long hakaju hi karukom tengah select hangni ka current record tengah save mo ngala print ai kertang hangni badeng salary tipin yu iya ka jing ya pair kai ka banga type bat kai ka baka save lani ka ba pinsa print lada don jing bakala kanom print hi ka jing bakala ka ai bit teng ya ki number ki badai ki ba phila de ban save haka Microsoft Access ka balong ka database ka jongpi tinang ta pada shubu ikini ki lightly nga shu replace we are lying replace nga type asau san riu nyo pra bat nga print biang tiap hi yang supun ibit ka PDF bat hang di ngan jit biang badeng salary nang ta punya pair ka kerteng nga supun pair pi yang ni ba pindu itu timentar pi page yang ni ka kamla ban save ya kai ka ba nga type da ka jing bakala ti subu matangan delete no ikni ki lightly te hangni ngala delete nga type lightly ki nyo dengan print biang lada print biang ru hangni kamla hiban pen i tang da kitu ki jing bakala u account number undon hi bat gitu kijing bakala kilong shabar shadian tikan long ko basuk epi ba phin lam ha epi bakala bat uno ude account number uba shisha te unom mix dalile hapadeng la stang la da pil awing lot ya baro hi pi type hang tu ya ka ba ya ki bijing bakala ke jong pi te ya katakan print kumta hanrei hangni kan print ben yo account number kumba udai handre ye kijing bakala kan long lakajong tengah ngai scam pi tanah dikini ke video wat klet ban kersani ngi ka por kubdeshibun